Kublai step besuk berkemen ni pi ki parlok barok. Ngi kum kari khasi. Ngi yok ya kena kanam ban ong ba. Kari khasi ka dei kari ka banang ban buram. Kari khasi jain tia. Dei kari ka banang ban buram ban iet ya kiwai. Bat kum juru ka dei kari ka ba ti breu tu belai. Pi de andrai la dengi pet pada saki jinglong jingman. Jong ne kari jongi menta. Kalong sha kata kari ka ba ngidu jingkerman ban ong ba. Ban kam jala deba ngidon ngide kita ki breu ki batte breu tu belai pi namar ba kumbala pau mentah ki kot kubor kuma pau mentah po ka social media ki ba pon kita ki kam sneu kam thala ki ba mi ki ba pon kita ki kam penyak breu ki ba pon kita ki kam tu kam them ki ba pon kita ki we di ki kam ki ba om dei ban mi ki la mi no na po ne kari jungi de ngakwa ban ong kum ne ngakwa ban pasat ini ju jingmut ban ong ba ladengi kam ya lade bangi dai kita kiri bangi dai kita keri tip beru tip belai ladengi kam ya lade bangi dai kita ki kon ba ko ngok senang lan ki kon ba tip beru tip belai hato ngi msngo la ran ne ngi msngo nirang sngo ya hap ne ban khot kumta ya lade lane ya kene keri jungi bangi long kita ki ba tip beru tip belai te kumba menin mansis ngi dang i ke kubor ba kajing syak penyap bat kum juro ka jing lap ye iwai kon mo ikun long bat deng sudap kha labu kum to syamadan labu kum to long kalong hadu kat no kajing sngo kya kaman sem hadu kat no kajing sngo pat ka dok not jongi ken ban iba kiba syak penyap gitu bat kiba long syak ye kum to pi kum khulung umpat tibe umpat benai umtip ya ka pop ka sang umtip ya ka benang ka khandau handrai ba peli udang se kum to hatu ki kimi ki pa kim perkhat se dai kim perkhat se ba ka ta ka kam ka bakile de ka pop dan ka sang pat om tang kata pi kum ki breu ngi de ban perkhat ha ke uneu khna umpat tip kum ong mani umpat tip ro am de kamut lara ngi le bakla ngi le bakla umlong ken ban lik le kum kane ka kam na bata jong ne khulung ba pli dang hok dang khoi pi de kawai ka long ka ba sngo si edo kata menta ki sngi abangi pet ki ba bon ki breu ki ba ki couples la banong ki shilok ki siyang sisam ki bala dep ben ya tho andrai kim yok khon dai slam ki por kenam yok khon de haba kumta kine pat ki ba let bread ki ba let bu kumne khato kim perkhat se dai shubo la da ublai usngau si na bata jungki kin ong kumno ublai usngau si bikhe namar ba kila le ya ka kam ka bathala ka kam ka bomdai tinga kwa ban kentu sachisian ne ka por na bata jong kini ki porlok ki bala jumblen ban le gumne wat nom persang shu wat nom le shu namar ka ne ka de ka kam ka basneo bat kalong pop da shisha de la de pisngau yela de ba nyem kwa ban hap kata ka pop nyem kwa ban long nyem kwa ban don kata ka pop kata jing long pop ku jungi te kamut ngi de ban kala no ken ngi de ban i no ken ya kum kine ki kam ki bathala thaleng ki jungi hatu ban penyap ka ya ubreo pim don se tai jing mut jing berkhat ban ong ba uni udai upara breo uba im kumbang im manga yala de ngi sngotu ba ladengi kum thar usia ladengi kum bakla ban yu ban jam hane atai ni or ngi jenthot ngi pang dai ngi pang de ladengi sngo thu ba yaladi ngi pang hato ban penyap yiki wai pim perkhat se ba utur upang ba kator kapang pi de haba pi sngo thu yalade ba pi pang ba pi stom ladadon jingman saw le ne ladadon ino idak mong hakamet jingi pi pang de haba pi pang wat nam penyap ke haba lada pisngau thu ba pipang lada pisngau thu ba pi ru pi stom jala de kiwe ru ki stom kai de haba kiwe ki stom pi de ban sngu thu ba haba pi stom ba pi de ban sngu thu ba kiwe ru ki stom bat nyim de ban le ya kane ka pop nyim de ban le ya kane ka kam pi perkhat pi dong sitari hato kam de ka jing stom ka bajor ka de jing stom ka ba khrau mdei tang ka ba malumala ka de jing stom ka ba khrau de habangi sngo thu ba o kane ke jing sitom jong uni uprolok i no ken wanam le namar lada pile kan long ka pop ya pi
namar wat ka jinghikai ka ong ba ngide ban it yakiwai kumba it jalade ni ki batu pada pi le rung siki ATM pi le rung siki yang ki breo le kenra le pen pai pen pra ya ka yang ka sam nang ta sa yok bantu yok ban syem ya ka ai ka ba pimot hato ngakwa ban bu ne ka jingkali na pada jumpi hato pi ha ki yang ki sam jumpi pi kwan em baki breu kin wan pen pai pen pra pi kwan em baki breu kin wan tu lada ki breu ki wan tu pin sngau kumno te lada ngidan ta jing sngau ban ong ba ngim kwa baki breu kin wan tu ayeng jungi ngim kwa baki breu kin wan ban pen pai pen pra ya ka yang kesam jungi te kamut ma piro wan om le ke ma piro wat om le ke ya ka ju dai wat om le pen pra wat om le tu wat om le pen ya kendu ya ki breu wat om le pen le kumno dai nama ta ban yo kata kacing mentoy simat pi ni dei ban le ya kanu kam da ka bang tip bru tu belai kumbangi ong mene kani ka ri jungi keri tip bru tu belai kemut ki kam jungi baru ngi de ban le tip bru tu belai kan dai la dengi le kum ta o ngi kwa pisang ngim haji ka ban le terai ngin le tu no hatu kani kadang kadai ni am kata ka tip bru tu belai kam de kani kala dai ka pop kan kani kala dai ka kam thala ka kam sneo kan de sachi sin ngak wa banong ipi lada phi subu noksa phi lek breu banajan jung phi lek ka breu banajan jung phi iba kira pisa phi lakawa ban lek tu to hato lada phira pisa ma phi ki breu ki mut bantu ya phi ki mut ban lute ban penya ban pinstom ipi tang ban yo eta pisa ba phira phi ngosi am tang ban ngosi pikwa ai ru ban baki breu ke nompet kata kamat ti haba pikwa ba yala de ban light te kamut pidai ro ban pen light ye kiwai de ne haba pikwa yala de ban light na kum kita ka apot kamut pi ro pidai ban omle ya kane ka ju ka apot na bata jong kita kiwai de ban sngu thu bha ya kane lamda kumta kan om long khot kan om long fair ke dai habangi ong ba habangi kamba ni sa akan kari kasi jantia jungi kari ka ba hok ka ba khot kari ka ba tip bro tu belai kamut ngi deban persang no ye tegi kamparo kam ki ba khot te tangi ni ki kenteng nak wa ban pasat aprang jungi baro bla subon have a nice day in sia kenduk